Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kinailam jang kami gilaya akan Wadi Workers and Helpers Union kle kendo Menteri ke Sarkar Jella bekmi ikatna social welfare ba polling do hing sa jong u hakasandri uyayong arajar pausan ban pensngo holo ke jing e ba kle kendo nakadaw ba ke Sarkar klabatha ke agan Wadi Workers ba deki agan Wadi Helpers bakin le ke face recognition system ba deki KYC nakabentawan pendrong hakapotion tracker app yaga dur kadar ba ban penyeso yo Aadhaar number hagi mobile tablet nakabenta kinong yo jingmento Hagajnya kerana berkelat petai kubur ke General Secretary Jongga Union ke kong diang timai lingdok lingkoi kalau orang berkini ke jingpun sungo Menteri ke Sarkar Jella kalau orang berkerpat ya ke Sarkar Jella berkini kerana ke Sarkar Pedeng benlek tang sisi ne ke FRS balik ke KYC haba pensisha kinong yo jingmentoi kena bakat omban kiatan ya kam ke bagi agan Wadi Workers bagi agan Wadi Helpers kitray Haga juga por layat ho bagi union kala kerpat ke Sarkar bakan berkhatlam haga bede bagi jing si jing mentoi bagi agan Wadi Workers bagi agan Wadi Helpers kide ban yo katkum ke bagi latri hok ke bala benchet haki Nijia kenduk nakapor syakapor haki kam kibangi ngitre te ngi airu ya kam memorandum syai hakani kasmi bar ngan brief kindiat ngan itu kindiat halor gini ki kani ke shiti kabangi ngitho hakabangi ai imenta kasmi kalong bet kabading kong ay kalong hakani kabangi le ya gani ka FRS kani ka face recognition system bat kata ka EKYC kabangi ngi habande haki mobile phone haka app haka portion tracker app khnang ban pinchisha ba kini ki beneficiary ki dei kita kiba yo jigmam shisha hapo ki centers ki jongi te habang ila sedang banle ikani ka kam te haka jing ya lenti ki jongi banle ya kata ngi shampoo ki problem te ka bening kong e kalong ba don ki beneficiary ki mtre banle ki Aadhaar ki jongi te ka baar kalong ba kini ki badon haka Aadhaar pat ki don pat ki bala shift no na katuka jaka ka baki shop shubu menta ki shong hapo kamolai nong loma ti ki shift no shaka we ka jaka jong ka part of maulai te long kala shem jing e yangi te ka don pat ba ki tu ki link Aadhaar ki baki OTP ki number phone ki jong ki haban change te ngila ongi ki beneficiary bagi le change te ka shimpor ki baki le mo be jing bon kam ka jong ki te long kita ki dikidaw hi ki bangi ngi shem halor kani ka bangi le ya ko OTP baki KYC na ta ki beneficiary te halor kani ka phang te ngila tho she minister bala dalong ka bala ba ho angin le ya ka KYC bangin pensisha bagi de ki beneficiary ki jongi ki balong genuine banyo jing ba mo hapo ki centers ki jongi and reban le hi ya kani ka FRS ka face recognition system ti kani ta ka shem jing e bha namar kat kum ki instruction le ka bawan menta yang ki anganwari ki ongba ngide ban le ya ka FRS RCN shi banai ti ka shem jing e hado kata ti nakaliang ka jongi ngila tho she i bala dalong ka bala ba kin kren nakaliang jong ka state government kan kren sha ka central government ba kan pelat yang i bangin le ya kan ki FRS kam don jing e bangin aya ba ka present mo namarman ka banai ngi haban play ya ka portion tracker am ti onda ka la play ngi haban tik you to beneficiary ba ubi bala yo jing bang ti ya kata tingim don jing e nakaliang ka jongi bangin le ya kata andre ka jing ya kren jongi menta ka long ba kin pelat yang i tang ban le ya kan ki FRS namar ngi galong ka problem ka bakia hadu kata-kata na kabenta ka jongi ka server ru ka diga wena ka problem teng anda like example mo shubu mentang ala li shondori beneficiary anda ala li shondor da itu hi bangala link da ka Aadhaar ngala li shondor anda ngala pet ka claim record sak tu ko ka pushing tracker app to that same beneficiary nga haban le biang RC license te long ka adu kata-kata yang itu teng kala pending sa bangin update sa register ru namar baleng la shubun kampe ya kani ke mobile menta banle ya kani ke KYC ba ke FRS tina kata-kata ngila ban bahaya minister be in pelat la dalam unu be in pelat yang ina kani kenapa kan suk ya karo kontri kam ke jungi nama menta kala long da namar ka kam ru kala long double work te yang namar at the same time ndi bangile ta ya kani ke portion tracker app ngi hap ru banle ya ki ngi haban maintain ya ki register ki babon ki badan hadu khatri khatnyo tuli ki register ni hapan ban maintain ki don ki register ki bang ni ha maintain man kasngi
Dan pagi register gibangi maintain monthly. Bakani ru kala ban kya du kata-kata. Tingila thor ru syai bala dalong kabala ye ki register by NI lat bangin maintain betan ki register gi balong very important one. Gila ada dep ban mention ki kita ki register. Di sakawai ru kabadan kam ya hang ni kaba ngila pha syai galong halor ka pension namar ba Latip hi ho yangi ki ong ni de ki honorary Anganwadi worker. And re haka jing shisha kat kum ka kam ka bangi tre ngim sim shu tam ni de ki honorary namar ka workload ka long very heavy. Te don pat ki Anganwadi workers bapli ki blatre de ki artho life slam te ki la bring up bhaya ka ICDS mo ya ka scheme ICDS ang di Meghalaya. Ki la bring up hadu kata hadu bakal along bakal malnutrition ru ka reduce bahana ka jing tre shitom ka jongi. Te haka bakut pat anda ki la shong kan dal adai ka pori ki ban chong thai they got nothing kimyo ai ru em long isin ai te ki jena kali ka jungi ngila ayah halor kan ka memorandum banna kali ka state at least kan ayangi ka pension la rakim la ban ai for the time being ya ka pension at least kan ai ka one time payment financial assistance kanang onda ngila chong thai kitu ki nong tre Anganwadi but helper ki la pat ban sedang ki we ki kam da ka jing rapisa jongka state government ka jongi de kita hi gide ki ba hakmat du kita ki jing kren de menta I minister jungi laong ba halor kani ka memorandum jungi de halor jungi la ai jing modingi ba ngin sakhwat ka joint meeting between the directorate jongka social welfare department but mangi ki union members in sa penpet ya kata kadit de in sa adjective ingi te halor kani ka join meeting tingin siya discuss khamba halor kani ka memorandum ka bangingi ai nama te kumbang along ye phimo ka jungi menta ka longba namar kawan mo da ka order ka tum ka jekran jungi minister ya thu ba kani ka order banle ya kani ka fees recognition system ba kani ka EKYC ka wan ka central government te ka long ban pin shisha ba kini ki beneficiary ki de ki ba yo jingba ma ko centers ki jungi te ka jing e pat kami shipun ba habangila ali tanle kini ka longba ka kitu ki link Aadhaar ki bangila link hapo ka pushing track app jungi beneficiary don na kitu ki Aadhaar ba ki phone numbers jungi kim long show ki habane ban update mo ba ki da ka number ka ba ki le menta namar ki klam le show tu number brim ter ka second part ka long ba ka network problem khamtam ha ki rural area ka don ka network problem te kadon pat ladang ila update ya ka shubo mentanga ngani shandur ngala shon itu beneficiary andanga na check next day kam ka claim register hapo ka tu ka app te kalong ingi bangi hable le biang lai sin tang na ka benta jing tu be beneficiary te and the last thing kalong ba kidon kini kum kini te ki PMNM haba ki yok lungren lani kum ta ki ba armen Tigidon kijaka ki bakam jengai na ki centers te banwan mansion ya kata kadur asin ci benai te kim tre banwan kim la hiru nama dia ujing bam hibun ki shep hashim haki kun kumta te nong ka shep jengai adu kata ini bande ya uni EKYC ban FRS te ngila ong ye honorable minister jungi bala dalong ka bala te at least ngile tang once in a month bande ya kata ka verification jongki beneficiary through EKYC and re ban exam ban pelat no yang bande ya kadeka ka FRS ka face recognition system